Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ban pensa jingkin mau bat ban penek pensa ya ke rukom sumar Dawai Kynbat. Kenang bakan yai beteng syaki pateng ki bansawan. Haka santri uno pra harajar arpoi u MLA jangka mauring kenang konstituensi ba peniat sings iem u la pelai ba ya ke documentary film. Halor ke jing jong ba Barnabas Nongbri belong wei na kinong sumar daki Dawai Kynbat menta daki post nam bat u balala ban penkot yaki babun ba kinong pang hakeleng ke jela Meghalaya. Haka ni ke jingelang la sakilang dau General Secretary keseng UDP u Dr. Jemino Motho u balalong ku musumbut kongsan ka Dr. Wadamika Lingdo u MDC Kalaban Constituency u ba Mitchell Wankar u Reverend Father Pascal Lingdo lembat kiwe-kiwe. Lamda don mano ba penitu mano banitu te ka buram syai pi basanat ba mun but kamtam yaga BN production pi. This is a great honor. Is thau bon ki film tang ki YouTube ki dap tak tu film to don ki ba shisha don ki ba kai don ki ba ai sneng don ki ba ai jing pan snew pan ban ten rei ngas no bon ong ba ka ne ki jing le chu pi ka dei ka ba bit ya ro. Something we should to praise, and we pray for this production. Badi kijing le jupi, babhin petang yai shaprang, ban promote day tang yai Barnabas, yaki we pat ki issue. Hagi talents baper. Pi namar kata ka deke eki berkam. Hakaliang kadawai, hakaliang joki deki nong time ki nong ngida gi kasi ngidap lagi pasap ki pom. Ya kabangim la sisya ban ai nguyu play. Ba syong wa chisne shim shisha la dapne syong u khasi u khar ngatrai shu ai u hapo cloud bakin le pesai ba de u khasi u ban salong inventive ban long creative u ban unam u sa survive de u khar ringam trai u survive te nang shisha u de u kun jaga mariang mo kun jaga mai mariang te ki hok jaga mariang ro la ai kerpang ha u hau kun kasi jungi kum ka jing Dawai Siapang ka jing ya jenti ka Jingsumar ka si jonga Jingsumar Dawai Kynbat no te langta ban sedang bersumar ningkong de ya ki banta jong kineki merat de ki masih ki belang bat kisnyang bat hadien sedang ban sumar kineki jingpang kenyang bat ki bakdi ki bakhen bat ki badeko babun rukom ha ke jingpang ka bangila sumar bala bunru na ka banta kibriu ke layo ke jinyarap ke jingkot bar ke jingkhira te bermentang labu ya kene ka Jingsumar hangte sepo mongap bat hangte sepo mau persyong te tangbom ne hi ngin ai ku ble ye pi baro namar ngamda padanang tan ban ya kren te namar ba dang sin ban kong ban ya kendu ban ya lang kene rukom te kuplaya shibun. Kumangitip ka herbal medicine kindian ngan ong kade ka jingshna ka jingpinmi Dawai na kini ki jingtung jingtap. Kaba kibriyo ki itu kino ki jingtung kila ban sumaria kum kino ki jing shitom bat ki jingpang. But bali kibriyo kidon kibriyo kide ya knang ban wa di ki Kynbat bani kini ki Dawai pareng. Nakai ka daw ka jing mentoy ban di ekini ki Dawai Kynbat namar ba kat kum ka jing shampang ki ong ba kini ki Dawai Kynbat ki pen klan ya ka borme ka ba ha ka ktien pareng ki ong ka immune system namar ba kini ki Dawai Kynbat ki pen biang ye kini ki hormones ki badan ha ka met jong brio bat kini ka jing mentoy ngide ban pen ksan shushu khnang ba kino ki Dawai ban ngidi ngimde ban don ki side effect na kini ki Dawai na kata ka daw nakwa ban kashan ban ngan kentiu ye ba he ban ong ba ngide ban penksan shushu halor kani ka jingshem phang jung i da kaba nakwa ban kentiu ba ide ban leg ya ki testing jong kini ki Kynbat jung i kini ki testing hain le kidi ki center balabu kerpang ke government of India kita kidi ki Ayush testing center ngi hakani ka jalangi don bob Bangidan artli kini ki Ayush Testing Center. Kawai kini hapo Pasture Institute, kabagi kot ki Indian System of Medicine,
But sakaway pat kadi hapo negrims. But balay pidon kam balay ikini ki testing. Naman hadian ba pila ikini ki testing. Pinyo ay ka testing certificate. Kapapaka kat kumkaan jong ka Drugs Cosmetic Act. Anda piyo ay kata ka certificate pila ban pendi ki dawai jong pi kum ki dawai padeng ha ki pharmacy ki baper. Dena kata ka daw pidon kam ban kiyo sa kadi kaway ka kendang kenang ba kibriyo omde tang hakashnong jong basa ibahe omde tang hakashnong basa mangi henre hakiwe kishnong ro kibriyo kinyo lang ya kini ka Jingsumar ka bakerpang na ibahe ti ibahe nga duway bat nga kermen ba ublay undan kan bat pi hakikam ki jam jong pi bat ro kani ka Jingsdang bat ngendang yai teng ya ka kam jong pi shakmat Jimpang juga kali keselak kejat. Selak kejat. Keselak kejat dia kasih untuk Asip. Limbah kita dia kesasu setar. Dia kedalam su setar kita kenca. Ngelak keluar balik cenur ngelak kujimut pe. Limbah kawan tak kepara kau bah balik nasi wahai. Yang saleh. Tang suya leh wahai tang su yo pentok akti wahai kalajak ke jisu. Syukta apa? Tang syukta wahai. Kem tak Dawai Dewi unsata ke. Oh. Unsata ke. Oh. Kata balak tak hi wahai kemudian unsat. Penjawat ke Dawai dah ke baca. Along kumbaset ya syaki. Tang syusai wahai kemudian kajak jar. Angta kita por ngambil tiare boros tayo. Dan angta kita tang syusai wahai tang chicken kita tam alayot tiana. Pi laban om ba kani ka keti ba ketabu ka dei. Kakti je boleh lakukan dia mau. Mana kani ketabu holistik. Kat yang ni kuat ban boleh udang ahi kesap ini bangan langyo ban kai ban let ban wan. Bai dikoi. Naru masang tenat. Cibun bangayok ke jingkoi nambah. Tahu ngia tak Ngaron ta dengan nemlak let ban klet iwa helan. Tahu leto. Kapan ingkong kita sore kita kem pen kem ma, dalam ada pen kem mereka kisah pentak lagi Dawai, di kajing pang lu kajam kulai, di ngaruh ngalak pen oi film margi don lagi tahan sungi manusia yang yerin, gim tu ya kulai ban namar ke dispensary don haru halapan, nang tagi kasih bela hospital kumtar terter, habang idon kini kajing pang no, nanti ngia sok po, nanti kadon kajing jam po untuk. Ngi jua dung, ngi jua bam, dah tu ubat pelan dia, ti ubat pelan, ti itu kamu iale ilala pen stop no ya ka, ya tu kajin let penhiat bagi yang, kunjur ni dan ubat yang, ubat ha kacung rekom, mendai tang bu stop ya tu kajin penhiat, ada ha kacung kapor, ada dan kijing no, kita ki prices ki kat ma, kita apa kita dah tu, te kamu karkiang kulai kasnam kajimi jo kasnam kaset no te kita ki herbar ki yang ka perthai mentale mangila I kajingma de pain killer barka side effect ka ki pain killer mentahi kidon ka perthai ber koi beta ka pai mak I shakni herbal medicine ha bangi I ba katno uba barambe o lalong successful hakanika alia ban ai herbal medicine tengi iru nga dangshan ni nga sakhi la di udan way mystery hang tes no tini ka alsar ju ma kala kansa ti udan bak ba ulet station mo pedang udan way nong mo pedang hang tai Jingsumar itu yang ini ki herbal bat mentang iba ulakot ti kawang mut pan ong ba kini ki herbal medicine ki bangidon khamta me ki khasi ada bilik chanang kondong ti ki popon hi kim judi Dawai sarkar jadi bidi kini ki herbal medicine mo ni ibu ki popon ba kinong kondong ki kot na kini ki herbal medicine apa ki shet ang tangi set ong mo bu na kajan salah hakli waji ndrai khasi men shole om no utap dakawang dakaslawang do utap dakaslawang ti katan do dia to kajing shet bro Tengah iba ngidon kambat penselur ya gini. Udah nuway uba utrai ngalali sum Dawai no turu. Omba bandlum mi ngidon kam buon pak buon kilong kami sekhlau.
Mani lum itu ki Kynbat Dawai. Te kadai ru kawai na kalat pan ai employment. Ai kam mai jam. Iki brio ki jong yang ni. Lagi ngilak pan bu ki hospital, lara kumba idan i doktor hangi lak pan bu ki research center, ngilak pan bu bon ki lab, ki factory, hang pangin permit ki gini ki Dawai. Ngatrai ki generation ki banwan tanong ka jikir ku nak benta mdai tak nak benta kari kasi jungi re nak benta ka state di barakawai la bon ba ki parang ki bon wa ki herbal medicine nang ni mat ki le phai nang ni kina kwat kina khia te ya kan ye de ban itu hi bat nakaliang ji badu in sabatai kham bon kham shai shu mangila ada sanction ke pisa na benta kani ka herbal garden yo idon hante po lum sopet pedeng di nang ta bade kani ka hospital ka ba ngin sa pli bat kin sa jet ye tu ginong sumar ki bonan istu mencuang ala so news na mencuang ala yo brio hadin kata ngalik sumari tamba kajing sumar janga ilag dalit do aswa janga te rin kata ngayo brio bien te ada kiba wan moy nga banis sumar na hay pa te hadin di Dawai na sim Dawai lai ilai thu kajing stom janga dengan ilawan ti syari ke Dawai tupat la istawa penkem hadin katukan ni panai bang sim Dawai dai ang Islam shui lajan ta peteng be Jingsumar hai hadin ga tangkatukan ni panai saus nami la sedangkan konsip tentang ayo hinyo panai publish pun ba aba nang ye Dawai bo brain ai phi ke jin ko jin khia nama phila ban ashishu ga Jingsumar tu ban kam ke jin ra ban phi Kajing ai Dawai ke chong i bat ka kamma ka baila le kalong ga bakrao hadu kata-kata kini ke ditang armut ki bawan syakmat ban ai ya kata testimony nakaliang ke chongki ha ka baide bat ka jing yo Jingsumar nakaliang jong ba Barnabas ba kila yo ya ka jing kwat ka jing khia ti hendrei nga sutu ba Barnabas bela don akan dia kam la bon teli gisnam menta nasrai ka jing sakri jong pi ya ki bapang ki basitom kalong ba kharau ando kata-kata bani kermen mapinang le ya kene ka kam ka babha ka jong pi nang ni syakmat ban bane or ban kli Father Pascal mo kumno pi ship mo ya kata ka Jingsumar pi ong ba kat baki ai kata ka de ka basong tunat ba ka ba iya sngo na ka shintur ka jong pi naman ka ni ka sab ka badon hapi ka de ka sab ka ba ublay ula ai kerpang ya pi akan mau ka don ka wi ka sien wi parlok chong a ba de doktor u aya nga ya ka wi ka kot jong ki doktor ka kot ka ba tho saphang ki Dawai ki dashin bat ki jingpang ba phe bat ka jing sedang jong ka ka kot la tho kum ni ba u doktor u baning kong tam akan ka persei u de u brio baning kong tam badan akan ka persei bat ka nurse ka baning kong tam kadai ka brio ka baning kong tam akan ka persei ka jingmut jong ka ni ka jing tho ka long ba mangi baro i kam snow tho ya ka met ka phat la jong ban ya noi no ro mo lagi bam tu kijing bam snow tho ka met jong i ka long kom no tamba ka wei pat pangakwa ban ong hang ni bai ba Barnabas ila kham yo ya ka sab ka ba kham kirpang shu no play namar nei tamba ila ban sumar la de ndai la ban ai ka Jingsumar ro ya ki wei bat kham tam ya ki beduk ki basitom bat kham tam ki basa sikitan no kendo ini ke advance medicine akan dia ke jad benri bat akan dia stil ke jongi nasrai sispa san po arspa snem sispa san po arspa snem bangi yo ya ki advance medicine ke bangi yo na shabar jong ka kani ke bri ni utrep akan dia jela ke jongi henry shwa kata aba ke jad benri jongi gidon ke jingpang ke jingsitom mo gidon gitu ki ba don ke jingpang ke jingsitom madu bersumar kisumar ki doktor jongi ki doktor khasi ki jongi wala ki mendon kata ka qualification henry ki don kata ka jing nang ka jing start ka jing tip bat kata
kata ka jingsyam pang bat kata ka sab ka ba ublay ula ai kerpang yaki mentah kani ka persay ia kren pa ya kani ka indigenous knowledge system idon chibon kata ka spa ka badon hakani ka judgment riu ka chungi hakani ka state ka chungi hendra ya kani ka indigenous knowledge system babon ngimpat dangam jaliu than hadu kata ngani thu ipi Dr. Wada ngatrai intip nadu usnam khat khnai spa khnai phundai ngala chuya don benta ngatrai ba Barnabas lu ngatrai bila bantip hi ia don benta hakwi ka seng kabaki ong ka North East Regional Biodiversity Research Cell kabadi ka way ni kitnat kabadon ka North Eastern Hill University but kani ka tanat kata ka NEBRC kadai ka bapet ka bakmi but ka balum ya kini ki nong ai dawai kasi mo hakani ka jela ka jongi ngam tip ba Barnabas la don na emang tu ka por nga sulong tang we na ki dokon ha tu ka por idon I professor Bes Karbuli idon professor Merbo idon I Dr. Dons Im mo bat kum ta ter tikini ro kila persyang ma banwan jingtip ha ka bai dai bat kini ki dawai Kynbat bat kini ki nong ai sumar Jingsumar bat ka we ka ba ngia keren ma ka tu ka por kalong ba ngidon kam ya ka documentation kalong ka badon kam hadu kata namar na ban dokumen ni kini ti kumnongin pan pau ka perthai ya kata ka spa bure ka badon hakani ka judgment rio hakani ka jala ka chongi mencisngi nga syongkai ba di professor Merbo ngam chipoi berkan bakan don connection bat kani idang ong syapang uniu kse belai mo ya thu mi ong ba uni udon ulong kum dawai ba ki don ki ingredients ki badon hauniu kse belai mo ubala ban kot ya kita ki jingpang yu ngam takan mawa tiendre I ong kum ni bakadon ko ki sin baki wan ki ni start science ki ban na shabar ri ki wan chene but ki wan ya kum kini ki jat species mo ya kini ki jat jingthum but hadian kata kini ki bahasa sanong gendong nomor baki wan kita ki start san ki om bagi kwa ya ki tu ki benta jong tu tien tiki babun hana ki ya tu ka thalap jong tu ka ding ki la shulen mo ban sim ni ki tu ki thalap ding but ki de ka dor ka patat pa ka tu ka por bat ka bapen sosi pada ka long mangingim tip mo ya ka spa ka bakini pada ki lara ka trok ya kita gideng kita Kynbat ki badan hang ni lara sabari bat ki thu ki ong bahang ta ka jaka badon kini gideng mental asnang mendojan kata ro ka mama namal ngim tip ni bendo no kini ngide tak mo ya kini ki medicinal plants bangi ong ka tin pareng di kani ka de ka ba ni hamban sung thu ba di ka wei bangakwa ban banjur ka long ba sultanat mentan nakaliang jong iba Michel ila ong ba nakaliang jong ka district council kila sim kia ba ka bai de begini mo ba penihan sing sim ibara khamya chakmat ka bai de begini kam sultanat meni osko ba kan don kata ka ba fi ong ka herbal garden kan don ka hospital romo le si ban haji kan ye ka de ka ba ngi hapan haji ro ya ka district council bakala sim ni ka senjam man le aku beri ban promote ya kini ki medicinal ya ki medicinal herbs mo akan nika ri ki chungi akan nika state ki chungi kalau nggak badan kamba berkebakam dan kam shushu mentah pada kadek jing snu tu chungi pat ba ke awareness pingi tip ya ke North East bakalong ke way ke hotspot of biodiversity kata bol ladangi kren ni ki jing tung ki jing tep ki plang ni ki Kynbat ngilong ki baru spa hadu kata Henry ngile ayu ya kami mariam ngila penjot ngila pensliu mo mat kanihi kan kata ingi hadin habun dikani ke documentation batru kani ke awareness kalau ke badan kamah bagi don kam manikai ni juya kran nakapor syakapor haba niya sharom shaneng hayo hahat hadukan hananti hasingken haki tliuyeng haki yeng ki ba per
Hakabai de ba ka jing ruspa ka jai ben riu khasi ka jungi ka jing ruspa hakariti ka dostur ka jing ruspa haka jing dan ka jing em jong ka mai mariam ka jing ruspa haki culture ki ba phero pher but baro ikani ka jing ruspa ka bangi dan hangni po ri khasi ni kwa ban penshai ye phi ban pentim ba kaladan ka constitutional protection ye kita baro habala frame ye ka constitution of India ban lala ban pentrikam rus nam khakndai spa san puwe ter nilayo ya ka way na ka provision ka article arspa sausa ka bangidon ye ka 6th schedule but house nam khakndai spa san puar lami lanila penkai ki district council haki katu kanitali ki jela hapo ni ka thain lami ngi ke jungi ka ba menta ngi don kumba shipo tali ki district council hapo north east ngi don hapo meghalaya ngi don hapo tripura ngi don hapo assam bar hapo mizoram te nakaliang jungi la yo ban visit paro ikini bat ni shamba ki don ala ki jong ki jingruspa te kawai ka jingruspa ka bingi kren ka dei yakani ka rukom ai dawai Kynbat khasi ka ba paro kini district council ki jaiban rio ki badan hakini ki state ki practice yakani ka jing ai sap ka jing ai bor jong play nombo nong thal habangi kren chapang kariti dustur kasinsha khadatan rai ka bingi dan kasinsha sim sinsha hima kasinsha lindo ki wadhadar kasinsha shnong sinsha rai baro kini kidi ki practice ki jongi ki ba long shwa men shwa la hikai ngi de ki spas ne men shwa but kumno ki jalong bangin ngin ithu eki hadu kat kini ki si kadai ka bangi yo ye kini ka special protection na ka constitution haka article arspa sapusa ni yo eka United Khasi Gente Hills Appointment of Chief and Headman Act 1954 kani ka kelum ka keduplut ya baro ya kani ka riti sinsha khadar ke jongi riti sinsha khadar tenrai ka bengi don te ha bengi phai ya ka longkur longjat ke jongi ke jing ai jat jongi kum ga jat benre khasi che kami kani ru de ka district council lingba kani ka article arspa so ka ba kedup ingi ka bengi don ya ka act ka ba ngiong ka Khasi Custom Lineage Act 2005 ka bangi la yo ikini ka ain da ka asan jong governor how to snem te abangi kren shapang ka jinglong kerpang haka riti kudustur kadikani ka we ka ba blay u ai sap kerpang yiki brio ki jungi bakin la ban sumar yiki para brio ki badan haka jingpang jingstom dakini ki jingdan jing em haka mariam so tenat jingkren na baro ki riurang ba ifada lapen kan mau ingi bawat ka bible ru ka tho ba labu yi ki Kynbat hangni po pathai bat kita kan ki Kynbat dan ki jingthung ki balong dawai lada ngingi tip lada ngingi nang ban penan kam ye kita te hakabite ba kanika benta ngaso ban ong le se hoi ba he ilong iwei ba kerpang bangingin yo ban penmi ikanika short documentary film jpang jong i henry ngaso ba lingba kini kilat pathai khuboru ki badan lang bat ngi kan ai men siam kan penslur gitu ki nong ai dawai Kynbat khasi ki nong sumar khasi ki bam shim tip le si ki an ki kendon namar ki shu ai dawai daga jing tiang ki shu ai dawai daga jing le ran namar ba kim tip hangno ki yeng kan nong rim ka jong ki henry ngaso ban pen pau ni ka por ba ladon ka constitutional protection yaki kamtam hadin ba ka Khasi Hills Autonomous District Council ka lapas ko ka bill but la yo eka asen jong governor house nam archa khatway ka bangi ong ka Khasi Hills Autonomous District Protection and Promotion of Khasi Traditional Medicine Act 2011 nang so ong ba he ya chakmat daga jingshulur bomdei ban tieng ban ri yakini ka sab ka ba blay la ai happy ba pin yo ban
Syakri ban ajing Arab ikiwe bat kibaran kam jing Arab na phi hakani ke benta. Dengi kentu ikiwe ru lingba ni kilat patai kubor kinwan syakmat ke baka sultanat kalong ba hapo jong kani ka ai. Ngidon ni ka commission bat kani ka commission ngin lum iki kerteng jong kinong ai Dawai Kynbat hakini ki Southerly ki district ki balong ki jurisdiction jong KHDC ka Riboy district ka East Khasi Hills ka Southwest bat ka West Khasi Hills. Bangin lum ye ka jingtip jo kini ki Jingsumar Dawai Khasi Dawai Kynbat bangin ai ka jing itu ka bagerpang kat kum kani ka ai da ki certificate bar ki registration number ye ki kenang ba haba ki bu ye ki clinic ki jong ki ne ki jaka ai Jingsumar haki yo haki shnong haki hat kinla ban bu ye ka signboard ka jong ki te nganga so bandong ka qualification hi ka jong ki ngin me pe ka jing pulia kot ka jong ki habidip ka ni ka line henre ka qualification ka jong ki ka de ba kinong pang haba ki le cheki ki kot da ka Jingsumar jong ki ka ta hi ka qualification jong ki ni kinong ai Dawai Kynbat khasi te ngi kren chapang ka jing ruspa jong ka mei mariang hang ni po jela jungi ka long ka jing shisha hapo lum so pet peneng ni don kumbalai spa eka ka jaka jong ka council ka bangi hap so burom ki long shwa ki balai I jinga ye ka ni ban bu ek ni jaka ka bangi yo lingba ka ni ka jing pentre kam ye ka ni ka United Khasi Gentiles Forest Control and Management Act 1960 kaba ngila ban pen kala lau adong lau kentang yikinu kinu kirira niki shnong niki ki klau ki ba idon kam ban pen ne pensa te kaniru apot lau hate po lum sopet peneng kaba nakal yang jungi ngila persyang kat bala bangila don ini ka ai ba shilling khot ka khando hang tu ngila penlut kumba ship ho krur hakini ki ars nam tam nadu bawan kani ki isi ke bathmai kani ka term jungi ke ba arja khakhandai adu arja apsa ngibu kathong ba kani ru dikawai ka priority subject ke jungi bangin ha ban play jingmut ban pen urlong but menta ka khubor ba bha ke bangi kwa ban yathu kalong ba hang ni po kani ka project ke jungi la dep pante ka main hospital ka ba ni ong ka Khasi traditional medicine hospital jong ke KHDC hang te po lum sopet peneng but ka basa ka destang ka water connection ka electricity ka badang sa ban pentre kam no ye kani te nakaliang jungi ni ang note ru ba kini ki jaka jo ki district council ki pada ki 1000 hektar ki bangidon khamtam po lailat khamtam sha arodonga West Khasi Hills Riboy Khasi Hills but kumjo nakaliang jungiru hapo constituency maur keneng ngidon ikawe ka medicinal kani ka conservation area kabade jong Dr. John Khardun ibala khlab no idon ka bhe bha de ki eka ka jaka ka ba kita wai Kynbat kidon lot hangta yala diru ngadon ibi jakai baret ka basan eka hapo constituency ka phindawan ki bhun ba ki Dawai Kynbat hangta ki ba mi lade teng ki Dawai Kynbat menta phin stom haban yo mdei ka ba phihap banthung ndai phihap ban yo de ki ba shumi na kamariang te ya bakum kita ngi don kam ban pentre kam ye kani ka Forest Control Management Act ka ba ngi ngin na ka district council ngin identify ki jaka ya ka ba de singin la ban preserve ne ban khang ye ki nongshun ki jongi ki ban aiding le ne ban penme ding ha ki khlaw banam yap kini ki Dawai Kynbat te ka kham sutanat pan kalong how benai arkhunyo tarik August arja arwe ngayo pani kendu yewe parlok baya jan bhan Dr. Manchpara Mahendra Bhai ude MP na po Gujarat but kumjo ude Honorable Union Minister of State for Women, Child Development and Ayush Government of India utho akani ka shithi ka bapoi shanga ha ka khandru tarik November. Dear Paniat CM, this is with reference to your DO number so-and-so dated 27 August 2021 regarding seeking financial assistance for preservation, development and cultivation of herbal plants by KHDC, Khasi Hills Autonomous District Council. In this regard, it is to inform that
NMPB, Ministry of Ayush, has prepared a draft scheme, namely Pradhan Mantri Vikash Ayush Yojana, for cultivation and marketing medicinal plants. The proposal has been submitted for the approval of the cabinet. Further, it is to inform that presently the NMPB is implementing a central sector scheme for conservation, development and sustainable management of medicinal plant aimed at providing project-based support for the following activities: in situ conservation, ex situ conservation, including establishment of nursery, nangta information, education, communication activities like training, workshop, seminars and conference, etc. But research and development. Kaya ikabangi dang sateng na ka district council, kadi karlap kaba ngidang persyang mental liba ka central scheme ka bingindang yo jong di usnam arja we arpuar ya kabangin set up ya kawi karlap jom kani ka hospital ka jongi banginla ban pentikina yi kau dawai Kynbat ki belong ki ba dan yi ki ingredients ne ki properties ki bala ban yarap yingi kumju ru ban check ya ka quality lene ya ka jing khod jing subah namal ngi ibha ki bapli ki nong ai tu dawai khasi menta jongi ki dan ni ki dawai ki basu pendap ki bilor ki bayo nanu ngintip ma te sida di yo penban ka dan sa ki we ki ka side effect ling baga jing jabo jong tu bilor te kum kita baro ka district council kan check lut baro ondala dap pan ai ki certificate chekini ki nong ai dawai khasi Kynbat ya ka ba nginle na kaliang jong ka commission hapo district council te kani di ka khubor ka bha na kamta jong kini ki ba ai dawai Kynbat te na kaliang jongi ni kermen ba lingba kani ka program ngin yo shishu ban pen sapriang ini ka khubor ba bha bawat kibrio ki bana baru le sikin wan banwat jingarap abede ka jing pangga jing stom jongki ke bakila du jingkerman hakiwe ki Jingsumar dan ki balik hospital dan ki balik shkeleng sodong banyo Jingsumar and railing ba kanika short documentary film let's say kan pinkindet benrio ikiwe pat ki brio shkiwe pat ki jelash ki pat ki ri kinwan banwat ikibrio ki jongi ki badan kanika sap bat kumjo ka jing ruspa jo ka memariang ba kan benmi shibon ki dawai Kynbat hakamariang ka jungi bakabangiru ni don kam hiban penne pensa menta te ka thong hi jo ka district council ling ba ka article asfa so kalong ban preserve ban protect te ngiru ni yang halor kata ka nongrim baki riti ki dustur ki jungi baro kini ki bangi ju practice ki ba lokshwa manshwa hikai ka kampram jungi ka district council kalong bangin thau an in wanra ekibil ki ba pher ban preserve ki but bakiniru kin long ki ba trekam hapo ka jing keduk jong ka bor jong ka an mdei ban shu tre bi an re ka de ka an ka ban ai bor ki ba kin tre ba kin nang la ban ya shakmat ek pinta ba pher press ye ni play button kum ka dak jing play pai ba e ka ni ka documentary film jo ye ba Barnabas Nongbri. Hello folks, let me tell you a little story, but a great one. I welcome you all to this first episode of our chapter on the indigenous method of herbal medicine treatment in our state here in Meghalaya, India. In due course of time, the practice of herbal medicines, the treatments has come down drastically in comparison to the earlier times. The most important point for the downfall is because these people who learn the tricks about herbal medicines
could not pass on their knowledge to their offsprings and to the next generation, maybe due to the lack of interest of their offsprings or due to maybe many other reasons. The main reason is that the coming of allopathy medicines has affected herbal medicine's treatment. So, herbal treatment is being confined to only few places far from cities and towns. Nowadays, people prefer allopathy medicines for the cure of any disease because it is easily available and can cure a person within a few number of days, while herbal medicines can take months and years to cure. So people have found a faster way of treating diseases instead of waiting too long for the cure.